Shisien la don kawei ka khun syiem kaba bhabriew shaba palat. Kane ka khun syiem ka long kaba riewspah hynrei kam don jingkmen ha la ka jingim namar ka long kaba sarong. Man la ka sngi ka ju peit ïa lade ha ka ïit bad ong, ym don shuh ki ban kham bhabriew ban ïa nga. Nga long ka khun syiem kaba bhabriew tam ha ka pyrthei. Shisien ka sngi katba ka dang shong ha la ka ïit, ka la ïohsngew ba don ba kren ïa ka. Wat sarong ïa la ka jingbhabriew ko khun syiem. Don lai tylli kiei kiei kiba kham bhabriew ban ïa phi ha kane ka pyrthei. Ka la peit sawdong hynrei kam ïohi ïano ïano. Bad ka la ïohsngew, leit sha ka pung hangta ha phyllaw jong phi, hangta phin ïohi lai tylli kiei kiei kiba kham bhabriew ban ïa phi. Ka khun syiem ka la bitar ha kata ka por bad ka la ong ha lade, hato don mo kaei kaei ha kane ka pyrthei kaba kham itynnad ban ïa nga? Kumta ka la leit sha kata ka pung ban peit kiei kita ki lai tylli kiei kiei. Ka la peit hangta ha pung bad ïohi ïa uwei u syntiew ba phuh itynnad. Hangta hi ka la ïohsngew ïa kawei ka sur. Une u syntiew u kham itynnad ban ïa phi. U ai jinghun ïa baroh hynrei phi phim ai jinghun ne jingkmen ïano ïano. Namar phi long kaba sarong. Ka khun syiem da ka jingdom ka la leit noh sha la ka ïing syiem. Tang shi por ka sngi ka la sep bad ka miet ka la wan. Ki khlur ki la paw ha sahit bneng. Ka khun syiem ka la leit biang sha kata ka pung bad kumjuh ka la peit sha kata ka pung. Hangta ka la ïohi ïa ki khlur. Hangta ruh ka la ïohsngew ïa ka sur. Kine ki khlur ki kham itynnad ban ïa phi. Kine ki khlur ki ai jinghun ïa baroh. Hynrei phi phim ai jingkmen ïano ïano namar phi long kaba sarong. Ka khun syiem da ka jingsngewsih ka la leit noh sha la ka ïing syiem. Ha kata ka miet kam shym la ïohthiah, ka la sngewsih namar dang don kiei kiei kiba kham itynnad ban ïa ka. Mynta ka la kwah ban tip kaei kata kaba lai kaba kham itynnad ïa ka. Kumta dang step phyrngap ka la khie bad leit sha kata ka pung. Ka la peit ha kata ka um bad hangta ka la ïohi ïa kawei ka dur. Kata ka dur ka dei ka dur jong kawei ka khynnah ba matlah kaba khrong. Hangta ka la ïohsngew biang ïa kata ka sur. Ka dur khmat jong kane ka khynnah ka kham itynnad ban ïa ka jong phi. Kaei kane ka khynnah, la kylli dom ka khun syiem. Kane ka khynnah ka dei ka nongkhrong, ka la ïohsngew. U kpa jong ka u la tymmen bad ka kmie jong ka ka pangjur. Kane ka khynnah bapli ka tied na kawei ka jingkhang sha kawei pat, naduh dang step haduh janmiet, ban ai bam ïa la u kpa bad la ka kmie. Hangno ka don kane ka khynnah, la kylli ka khun syiem da ka jingmyllung. Ka don ha ka jingkhang ka ïing jong phi, ka la ïohsngew, bad mynta ka tied ïa ka jingkhang jong phi. Kumta ka khun syiem ka la mareh sha la ka ïing syiem, bad hangta ka la lap ïa kawei ka khynnah ba matlah ba ka pan jingbam. Ka khun syiem ka la ïalam ïa ka sha ka ïing syiem bad ai bam bad ki jaiñ ki nap bad katto katne ka tyngka. Kata ka khynnah da ka jingkmen ka la leit phai sha la u kpa bad la ka kmie. Kane ka khun syiem mynta ka la dap da ka jingkmen ha ka jingim, namar kam long shuh kaba sarong. Ka ai jingbam, ki jaiñ bad ka tyngka sha ki baduk man la ka sngi. Baroh ki briew ha kata ka hima ki ïeit bad burom ïa ka, bad ki ong, ka khun syiem babha. Phi ïohi ha ka jingim, lada ngi don ka mynsiem sngew sarong ïa kaei kaba ngi leh bad ba ngi don, ngin ym shem jingkmen ei ei ruh em ha ka jingim. Hynrei ka mynsiem ba sngewrit ka jop lut ïa baroh. Kam pher la phi duk ne sniewdur sniewdar, phi lah ban long kiba bhabriew tam ha ka pyrthei lada phi don ka mynsiem sngewrit. Namar ka jingbhabriew ba shisha kam shong ha ka dur khmat, hynrei ha ka jingjylliew jong ka dohnud.